Hadien 45 snem ka Executive Committee jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC, hapoh ka jingïalam u Ma Thombor Shiwat ka la shim ïa ka sienjam kaba khraw da kaba pynkhie im biang ïa ka ilaka Labang Nongphyllut, da kaba thung shuwa ïa u acting Dolloi na bynta katei ka ilaka kaba kdup ïa ki shnong Pnar hapoh Block 1. Ïa kane la ong u Chief Executive Member ka JHADC haba jubab ïa ka jingkylli kaba la wanrah da u Ma Awhai Andrew Shullai, ha kaba ïadei bad ka nongrim ka Council halor u pud u sam ka jylla bad ka Assam. Katkum ka notification, la pynkup ïa ka bor bad iktiar ban treikam kum u acting Dolloi jong ka ilaka Labang Nongphyllut, haduh da pynbna pat da kumwei. Haba pynshai shuh shuh, u Ma Thombor Shiwat u la ïathuh ba ka sorkar jylla ka la pan ïa ka jingsngew bad jingshem jong ka JHADC halor ki jaka ïa ka jia khappud bad ka Assam. U la ïathuh ba ka Executive Committee ka la dep ai jubab sha ka sorkar jylla ba ki shnong Pnar ha khappud ki dei ban neh ban sah hapoh Meghalaya, bad kumjuh ruh ïa ki shnong Pnar hapoh ilaka Labang Nongphyllut ki dei ban wan phai noh sha Meghalaya. U Ma Thombor u la ong ruh ba u pud u sam jong ka shnong Lapangap kam long kaba shai bad dei kane kaba la wanrah ïa ka jingïakajia ha Lapangap. U la ong shuh shuh ba tang ka shnong Mukroh ka dei ka shnong kaba don ïa ka map bad ka jingkdew kaba shai ïa u pud u sam jong ka shnong. U Ma Thombor u la ong ba kiwei ki shnong kiba don ha khappud kum ka Khanduli, Lapangap, Moolber, Psiar bad Khatkasla kim don satia ka map shnong kaba kdew ïa u pud u sam jong ka shnong. Shuwa kane u Executive Member u Ma Finelyness Bareh u la ïathuh ba ka shnong Khanduli kaba hap hapoh ka ilaka Nongjngi, ka Lapangap, Mukroh kiba hap ha ka ilaka Shiliang Myntang, ka Moolber bad Khatkasla kumjuh ka Psiar kiba hap hapoh ka ilaka Raliang, baroh kine ki shnong ki long hapoh u pud u sam ba pura jong ka JHADC bad Meghalaya, bad ka Assam ka ïai pyrshang na ka por sha ka por ban kyntur jaka sha kine ki shnong. Policy has time with regard to ongoing border dispute between Meghalaya and Assam in areas of Pon, Poru, the council. The answer is yes, sir. May I know what is the stand or the policy of the council from the government? Wa u para member, u sngewbha u pynshai. Ka jingkylli ïa nga, ini ong kylli ïa, em policy, em hi kata ka stand ïa ki nongrim ïa council mo. Ka jingkylli ïa border dispute ïa nga kane. Ini leng council, em ïa ki stand, policy ïa ni. Nongrim ïa council, ka jingkylli ïa nga. Ka man ïa border, ïa ka member ïa council. Te ka stand, te border ïa ngi sa. Em ka stand ïa ngi jong. Te answer ïa ngi man yes. Te ko tip, ngi sa kata ka stand ïa ngi policy ïa council. Ka jingkylli border dispute. Mister Chairman Sir, ka jingkylli ïa ka supplementary question ko ka kylli da u member. Ïa ka liang ïa ka executive committee. Wa u pynsñiaw lang hapoh ïa kane ka August House, wa u burom ïa ngi. Wa i da kut jubun iwa kine toh ki shnong lane ki thaw iwa i kam ka Jaintia Hills wa toh u pait ïa ki. Naduh ïa ka shnong Khanduli, wa hap hapoh ka elaka Nongjngi, ka Lapangap, wa hap hapoh ka elaka Shiliang Myntang, ka Mukroh, wa hap ha ka Shiliang Myntang elaka, ka Moolber, wa hap hapoh ka Raliang, ka Khatkasla, wa hap hapoh ka Raliang, kumjuh ka Psiar, wa hap hapoh ka Raliang. Te i na ka liang ïa ka council, ka man ka te, ka pyrshang iwa kine ki area toh u man kiwa hap hapoh pud sam jylla Meghalaya ki ngai wa ka Assam u wan interfere ka encroach to sa pud sam jong ka jylla ki. Jaka number, wa ïa ki shnong ki mynta ki pok ïa ka ki ïa ka ki ïa ka ki. Te ka wi ha, i da jingthoh sha ka state government, sha ka border committee, ni mynta wa toh, i da stand ïa ki mo. Te em ka jingïapynbeit wa toh, kat ki ni hoi hap mo. Ni em ki thaw da u, da em u compromise. Da leng ni disputed area. Te da ki da pynsñiaw ni ka stand ni, da pynsñiaw council wa toh, i kat ni shnong, leh ni ko. Toh ni shnong wei thaw ni ko. Thaw ni shnong ko. Lada em ka jingpynsñiaw shapoh ka Hill Committee, em. Na ka state government hi ba da pan ïa i ka council ïa ki views and opinion jong ka council ha jingïatoh wa kine ki bordering wa ki Karbi bad ïa ka state Assam baroh kawei. Te da pan ba i ka views and opinion jong phi ha jingïatoh wa kine ki shnong. Hynrei katkam wa kane u EM in charge jong ka tu man, ka tu man ka state. Bad nalor te leh na ka liang jong i, man da ïa ka jingthoh bad da pynsñiaw i ha waroh ar tylli ki state, bad na ka state Meghalaya bad na ka state Assam leh. Wa mynta ruh kine ki shnong kiwa em hapoh kine ki elaka, kine ki existing village kiwa da issue salang i lane kiwa em dispute mynta ruh. Bad da pyntip i leh wa nalor kine kitu ki shnong kiwa man ki shnong thot, shnong Pnar. Kam uwi na ki elaka ruh tip i mynshuwa ki elaka kiwa rim ruh spah ka council ka la bam ruh. Bad ïa kata leh i da ïa ka jingthoh wa ïa kane ka elaka i kwah ka tol bad ka jaka jingpait jong i ka District Council kam jong ïa waroh ki shnong Pnar bad ïa ki thaw ki thaw ki la toh wan ki. Te kata ka jingthoh. Hynrei na ka liang ka sorkar i ong ruh ka wan respond ïa kata ka jingthoh ka jong i. Hynrei na ka liang ka Executive Committee ka da leh ka ïa te bad ka da e bor ïa da thung ïa u Acting Daloi ha kata ka elaka Labang Nongkynrih. Ka mut te ïa te da Executive Committee da te bad ïa kata ong na ka i ka respond u ïoh ïa ka government wa kata ka jingleh jong i, kata ka jingpynskhem jong i ïa kata u Daloi, ïa kata te man u phi u ong haduh kata tang ka Executive Committee man sñiaw wa kam toh ka bynta ïa i ko ju em ko ju im ko ju ko ju bad kane ka im ïa. Hapoh ka Korwil District Council ïa u Jaintia ri mo, tu ha wa wi mo. Hai to hai u por ka kam ka ïa u Minister mo, to. Ngi u ong wa ïa u phi lada ha kitu ki area mo. Im em i kata ka proper demarcation. Kam lo ka song lo nga ba ter ter. Naduh ki lain do kan ki ter ter haduh por ter ter. Im em ïa i ïa kata ka proper demarcation ka ni wat kata ki song ki ter ter. Mut i i sanad i ki halor ka nongrim eh. Ka wa ong i kwah i sanad i kwah i em kwah i jingpait ïa ka council. Hynrei u ïoh ïa ka proper demarcation lane ka wa dep skhem ïa ka shnong ka thaw, kata ka man kane ka shnong u em ko border, u ïoh ïa ka skhem nangtu ka shnong Mukroh. Shnong Mukroh ka da em skhem ka map ka wa da biang ka wa da estimate bad ka wa da issue bad ka wa da skhem ka council. Hynrei ki wan ki shnong te man ki shnong te u ong ïa ki wa ka nangtu ka map nangtu ka pud ka sah biang kin te man ïa ka tem ki u ong man jingskhem. Na kane ka Assam i barabor ka i claim jong ka te man ka wa man ka te ka claim ba do sa sma. Hynrei u ong ine man, o da toh ïa ka Assam, da em pud toh ïa ka Meghalaya pud ha. Wa haduh kata u em kata ka clear demarcation wa kane toh ka pud. Halor te na u na sñiaw man. Kane ka kam man ka jia ka kam kut ka ni ba u em kata ka pud ka Assam kina. Em ki kam ki proof mo. Ki proof ba, ki proof mo, ki proof kam ki land holding, ko ai ki ko area discussion. Ko duk ki snem ha chwa ïa state. Ko ai ki em mo, ko em mo ha ka snem mo ka suk ki ni mo. Ma ko mo, ni ha ko ka sa mo, ko ma ko. Ki em mo. Ki por dang ma ki list ni. Em. Kita ki wan lo ka ni ki jahil. Em ki ko ïa i ar ni ma ki wa da pan state government ko submit i. Man kini ki thaw ko hap ko ki state village te kini to ki ko ki sla ko ka ïoh da ka ki state council ong da ka ka em ki na. Jingkhia ko klam kini ki ïong Karbi kita. Ha kini dep por dep ïoh man ki NGO jingkhia ki ïoh lai ki chem tai Karbi tai la. Karbi Anglong. Assam lai ki NGO. Chite cha thain chite cha te cha jingdang lai ki. Te nga kwah tip ne ka bang kam ka council. Ha kane ka last session dep dep. Te kylli hi ïa u EM in charge. Ong ha ka chnong Khanduli hap hitu. Lada inu chnong ïong ki Mikir. Ba jngai ba Khanduli, ba na Khanduli shaduh jngai shaduh shatai sha Rangkir. Hynrei kata ma pait kane ka mynta chwa chwa. Nang rah shen jingeh chwa chwa jait bru ngi. Nang shen jingeh chwa chwa ki. Ma pait ki jingmane tylli kita ki Karbi Anglong kita. Ki ka council ïong ki chimkhia ka kata kata. Dei mynta ba u ker ïa ka jaitbru ïa ka jaitbru ïong ki bad ïa ka thaw ka thaw ïong ki. Hynrei kan man kata, to ïa klam ïa kata. Hynrei nga ong man ap ïa ka jingsngewsih wan kata man. Nang man ko kam ong ïa klam ha la ïa ni. Te kwah man tu hi ni man kwah pynlong ïa ïa section. Man ka ïing step ba da hi mu lane kam EM lane ka kam executive committee. Hi lai ka chmat wa to ïa klam mynta ka border ni. Wa to ïa ki ïa ïa nang chen nang chen stom. Nang chen nang chen nang chen stom. Wa ïa ïa ki to ïa nang chen kia ni. Mrap em por ki. Lada ong ki sorkar mrap em por ki klam mynta ni jait ïa ïa ki ba chong sorkar ni. Te ka council ïa than ka ko pait mynta ïa ka thaw bha ni. Haduh kita ki rukom e kata e kita ki jingthoh pher pher to recommend to ka thaw bha i. Hynrei kata ruh man nang man ko kam ka em substance. Ko proof lane ko clear ke to man. Kane ka question award kane ka chini direct ma. To, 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 to. To, te tu ba tu ni te direct ba te. To, ka ïing step ba hi mu, ka EC, lane EM in charge, wa to ta ni wa da khamtam ïoh ki jingeh ko thongat, kane nang dep dep, ka dang ka sa bha ne. Kane ko step to ko wa da, step ko ti da te, te, bad haduh wa da, i ïa bad ïa ka elaka labang nongpynlut da kata da record da pyni ïa. Bad kita to la wi na ki step ko wa heh, ko wa pynlut ha khmat ka sorkar Assam, wa kane to wi na ki elaka ko pynlut, la ki council to wa pyni ïa. Ka wi na ki, hynrei ha wa kine ki chnong ki wa ka encroachment na ka liang ka Assam, kam ki kam ka Khanduli. Mo, Khanduli ka wa man kata, set up ka check post yong ka la jan ki chnong ka Khanduli. Ni ka wa man kata mut lamba ki jingklam lamba ki ka kati da remove ki tu ba ki chnong ki tu. Ko da ya ba ki man ka zero point. Ban bi chnong. Te mut ki wa bun ki ka na ka jan sa ka masa. Tip ta ni wa no man ka ni ka subject yong ka state government, yong ki state, ba ya ka ka bun ka sa. Te i na ka council halor ka nongrim. Wa ka i ka star i man ya ki thaw ki thaw ni ki chnong. I wa em hapoh ka jingpait i ïoh i ba i ha ka nongrim ba ki ni i wa ki wa ïoh em la. Ni i wa ïoh i ong to. I ba i u sñiaw i u kam ha khmat ka sorkar i ni wa i i. Lada ïoh i. Hynrei lada i ka government lada i ka i ka state ka state i ka council sñiaw tu i man. Chong ra tu i. U kam du i ka council da da bai da na bai te. Ni ko man. Te ka te nga sñiaw. I wa mu plus ka ini ini kam wa i te man. Te government la em i. Le